Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Sa shi bnai thik shuwa ba ki paidbah kin jied ïa la u nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ, u Chief Executive Member barim jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, u Bah Madonbai Rymbai, u la kynnoh ba u MLA ba mynta jong ka Jowai, u Bah Wailadmiki Shylla, um dei satia na ka kur Shylla, hynrei ha ka jingshisha u dei na ka kur Suna. Bad um dei satia u trai shnong na ka shnong Mukhla, hynrei u dei uba shu leit buhai shnong ha Mukhla na ka bynta ka jingmyntoi shimet jong u. U Bah Rymbai u la kynnoh pyrshah ïa u Bah Wailadmiki haba kren ha ka jingïalang ba la pynskhem ïa ka unit jong ka Trinamool Congress, TMC, ha ka shnong Mukhla ha ka 27 tarik Kyllalyngkot 2023. Te nga ngi pynshlur ïa phi, kyntu ïa ki nongshong shnong, khamtam ki khon jong ka Mukhla Dorbar Pyllun. Ïeng skhem, kam ong phi ne u bru wa kha ka hau phi u dang thar ha kan ka somel u mari changpung u mulong hetai chaphrang lang mo dumai. Ka man u likam, nga no to hi ki bru ki wa ki nongïalam ïa ka kur Shylla. Ka man ka cha ki kwai kur u jai ka kur jong Shylla. Hau kur jong Suna, mi ka jong jong ki warin waja, jong Longdoh, ong ki jong Longdoh ne. Ha ka Mukhla ra jato ne, ki u man Longdoh to. Duk na ka kur jong Suna. Ha ka Raid Tuber hato ne ko man Longdoh, to duk ka kur jong Rymbai jong i. Te im cha i pukla kur jong Longdoh ne. Kata ka Longdoh to pynchong i ki chuki ïu padam i kaniang. Mto pula ka kur ne jong Rymbai pula jong Longdoh. Ym ïa man kata. Te i dam i ka seng kur ba kla i ko klan ba kani darap im kie kata. Te kine ki lok kine ki waiñ, ki kong, ki bo, ki kha, ki man na ka shnong Mukhla Raid. Tip ba phi nga klam to nam to ni ting skia nong. Nga khamtam ka 15 snem ku da wan wa MDC. Ka ïa ka service ku wa dam hapoh ka Mukhla Raid baroh kawei ha ki bynta ki society ku pher pher kum ïa ka lai. Em phi 50 ngut leh nga hi mi ne. Lada man si ïa ma leh nga hi. To tu bru, man da mi na ka kwah pynleh ka mong phi kane, ïa pynheh ïa ka business jong ki, te thok la na ki ka chor, ïa ka kam star ka ar, haduh ka kyrdan jong ka state level ko ngi, elected MLA. Besi lu ki kim lang sa lang. Em to wi bru ha um lo ka wi nga ni ko mas nya wa jung man de bi chok ko pra ka men ko sa. Wa ka yo. Wa ka yo ya ka tim do yo ka ki le da chang wa chnong. Ka do di san gun rumut. Te men tip. Ïa wa ïoh kro ai ko ñiaw lak per lak kata ka mas ñiaw. Ïa wa ïoh kro ai ka lak ar lak. Ïa wa kata ïa lak lak kam ne. Mana le bite ïa wa rap ïoh kro chok chok la. Ïa o san lang ru lak. Ïa lak lak kam ne. Haba ïa thik ne. La pada ïa ini mati ba mas ha per man bai. Klam ïa jing sekiat. Telur bakla nga pan mat mat ïa nga. Ku mas ñiaw le ka dang sne kruk kruk. La ka kai da ku pyndun da hoi bai la kai da ka. Nga ma jo am ka sne ku bruk mafia da ba. Ka sne kruk kruk le ka jo le ka ka me je bai no. Ha something ba tang ka yo yo sopi. Nga sa san snem man MDC ong ba ki nongkyrchan nga ne. Ai, buat song rta ko ang man waheh chnong nong ha waheh ngam juk la report la chong waheh chnong juk riti dustur jong phi. Te kumba te dang la ne generation. So, dem ni ten klam bai kam te la le generation nga ko dang wayo dem juk em man waheh chnong nga something. Dang u kur para lait ne ki ïong pyrto. Mas ñiaw ka tu per ne ïong bawa. Ka kur ko ïong tam ïong para. No tam mana hai tanong kate. Di fitin kelamu. Ong wi ïa chnong Sohmynting ke. Ka put waroh ku kur rak mat di ko em blok ne ni ko sñiaw. Ap ni ka maj ong do waheh chnong Sohmynting. 2000 plus u ïoh jawai lad. Mynta klam ma sñiaw tong ko kam la thap sa i waroh ka vote bele do 2000. Dama para ko ba teman kam tu. Em wi u ko pa nam ba ko ra ba Preston dan song na. Lai wi te kini ki area ko ba chwa ko ai. War kini ko ang kini ka War Khasi na. Te ong u te wi u candidate. Ïa ka. party. Wa ong ïa u Bah Paidang ne wa man u minister hi kine ki sngi ka dep. Ong ïa kita ki nongmawkynra. Ong hei ham bai wai ni kine ki hati phi ne. Ka la ka ma nga ta ong ko tatai ko ïa. Ko to ki kham ma nga ta ong ko lai ki rep wai. Lai ki Umroi ki rep wai. Lai ki tite ta. Liang Nongkrem le to thok lad ki rep wai. Ka la ka Bah Prestone to ong ko ïa ki nongmawkynra constituency MLA ong ko. Hei, paidbah Mawkynra. Kyrsiew thiah nga ïa phi, ham shah de u ei rep wai kane ka hali. Hei te to ka ma nga, da dat ka Prestone da rep ni. Ni ka kyrni ïa phi na. Te i lei ni ka joi, ka man u ei ka bru wa kha wa hei ta ka prang lad mo dumai, u dek na phi nu ka re ne chong da ka. Ko de wai wai de. Bang lo wai ba, tang ko no na ka wai. Da ka man ka le tu lo mu la lo khe kyrsi de lo mi mu tu. Wai ma kane ka tu wai ko kyrsi. I mong i no na bar. Wai wai ne. Ka hok ïa ngo hi. Hynrei do dua vote ma chwa. Chai chai chalan mo dumai, chai chai mo betul mo dumai. Um ïa to hadu ni no bar tu sini ka Jowai constituency. Ka ma wan. U ngai wa to u bru. Wa da u dam de to u nong him wai. Him wai wa ngai ïa phi kane ka san snem. Ton pdam na ka rep da i kane ka li u ram ïa ra ba ko. Da o no ai to ne sa buri da i ka 50 buri ïa ba.